parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi pon sya karo water supply ngin penpoi ke kabakoj kababang bat kabasinyam pon hau number kendai lai henriu pra iwe pra lane pranyo sau not henriu nyau lai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi bet ise kini kide kikor komputer kiba internet bador badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi hanong po town shopping complex Harishan Enterprise haka kamera kaba shispa iway refurbished laptop but desktop pun hau number pra iway lai arnot sau pra sansau lane pra lai nyo arnyo sawar riunyau Kinong ilam jung seng Ribhoy People's Council lengbau presiden geseng uba Jason Lennox nongrum habagaran se kinong thok khobor hanong po Ribhoy district mentagasngi halor ke jingsuk khaya jong ke jingle ke school ba USTM lene ke University of Science and Technology Meghalaya bahadin ke jingyo ye ke babon ke jingirap nang sarkar Meghalaya kene ke school ba kamsyam la burom ye ke sarkar jong jilla Meghalaya daga boong bahagi snem ki balalej kene ke school ba habadan ki jingelang lane ki program haba penkup burom ne pediang burom ye ki briu ki bagane ke school ba ka khot sobha kam ju ai de ki janir dia ki bri ki burom jonga jilla Meghalaya bat khamtam jonga Ribhoy district Henry ke jupadan kam dagi jain ki bapan mi ina ke jilla Assam bat kene ke penlong ni kinong ilam gaseng ban sngokhya halor kene ke benta bat ki babon ki jing mentoi ki bagane ke school ba ke de ban ailat ki trai jilla kalalong penban ke jing mentoi jong ki briu ki banabar jonga jilla Meghalaya Hakijing penlanjung menteri rangba yiki kali ki belong ki jingerap yiki ke school ba Ribhoy district kene ke school ba pat kelej ban register yiki tiki kali sya ke jilla Assam claim dan register hapo ke jilla Meghalaya bat kala penlongo ye keseng bahaba kene ke school ba ka yo jingerap yiki tiki kali nang sarkar Meghalaya ke dewan burom ye ke revenue jong ke jilla Meghalaya bat ka kentu ye ke sarkar Meghalaya bagade ban wat jengtip bat wat bnia ka ke bapenlong ye kene ke school ba ban le kumtei hato lagadan ga jinge haba kadun hagi kaput ne kiwe gi jingmot bahaba yo jingirap ye gitigi kali na ke sarkar Meghalaya ka lej ban register pat ya ka registration number sya ka jilla Assam nakaliang ka Ribhoy People's Council mentagasngi hingi don ye ban penpau hakaba nakaliang juga seng ka UI ba menne menstep haplau ying jong u menteri rongba ba kipelat ye ketuka ka health shuttle service ka ba kentup ye kishpo tuli ki kali samtuli ki Urbania van but samtuli ki AC bus kai ki ba seng ka kwa ban penpau lungba ka ne kapor kalong ba ka USTM bat ka PA Sangma International Medical College and Hospital kemudian hapo killing hapo Ribhoy district ladangi sngap bat ladangi pej ya ka jinglong jingman ka jongka ni smutu usai ba kadon hapo uput usam jongka jela bat lembak ka kerteng ga jongka ro ni yo isai ba katho University of Science and Technology Meghalaya Henry kum ka sengi penpau ba there is nothing Meghalaya in USTM Hakipor kiba kamanshwa nakaliang juga seng ngilayo ya kebani kendu ya u chancellor ban penpau ya keduka ka idea ka baki ya adopt jong ka Assam naduk ka culture ka tradition lara pikan mau ba ngila address ya u chancellor hakabede bat kajing pendon kam ya kiduki janrindia ya kaban perkup burom lane ban lek burom ya kino ki dignitaries lane kiba achieve ya ki kedan kiba pera po jong ka silem ajing hikai bat hadin jong katu pila ban UI ba ya mentahi kat kum gajinglong jong ka por ki la pen kela la penderkam de ki jan kiba penmi naka tem dis na Ribhoy naka district ka jongi ngila kol out ru ya katu ka jing pelat ya ki advertisement kiba ujit tang ya ki media house kiba nasha Assam bat ladangi pej ya ka jing yolat jong ki press fraternity na po Meghalaya kaduna hadu kata-kata te hadin kadu ne por menta ni yo ipat sakawi kadu ka program ka ba long mene bajia mene hapo ajekasa jong menteri rang ba ya ka bakum ka sengi penpau bat ngi penrem ba chief minister ula banong bakane gade ban bus ya ka healthcare dak ba pelat ya kini ki spotuli ki kali ka Urbania Vans Santli bat ka AC Bus Santli Henry
kabaga seng ka kuat ban bu ya ka jingkeli ka long ba kai ka dau ka ba penlong ya ka PIMS USTM ban register ya ka kali Shah Asam kum ga seng ngidap daka jing skok ya haba keren ya ka subject shis berkat la banong makadi ka kam ka beret Henry ka depat ka bakum ka seng ngishim ba ka priority ya ka ba ka sorkar kadai ban bu hakmat ban kentiu ya ka revenue ya ka yok ka kot ban ong ba ya ka jaga ka badon hapo uput usam jong ka jela ka jongi ya ka ban register ya ki kali Shah Asam bat ban pelat haplau ying jong chief minister ngi shim nga ka seng bakani ka insult ya ka state hakmat jong executive head menteri rang ba udai unong ilam ubah kli du udon ya ka kamram ban pentikna ya ka burom ya ka yok ka kot ya ka burom juga jela borok kawai lada mauhi dalade upelat ya ki kali haplau ying ka official residence ka jong u ka badai da ka registration napu Asam ni kwa ban bu e ka jingkli ki kita ki dau ki bakhanglat ya ka PIMS USTM ban wan ya ka ban register ya ki kali hapo ka jela ka jongi ni don ki RTO kat ka baki ki kwa lar kimle ka ML10 kila balik ML05 kila balik hang no ngi long open ni kata Henry ngi kwa tang ban jus ngutu bahkan ni ka rukom ka ba ka USTM kale nakawi ka Porsche ka wepan ban ay ka revenue Shaka Asam haka jing don apo Meghalaya ladang ipej hakapor ka baka USDM ka don kam ya ki funds ka don kam ki lat jingerap ka sorkar jela jungi kam jukan randin hakapor ka bakite ya ka PIMS PIMC ladang ipej yang tu dah kispa keluar ka sorkar jela jungi ka airam ya ka PIMS ya ka USDM claim ki sud claim ki interest te hakapor pat baka jela jungi ka don kam ya ka ban le se kila ban bun rukom kita ki jingerap naka te ke shlem aji kai namar ba nginom la ya ka ban klet baka ka USDM kadi ka win na ki Islam aji kai ka ba om tang apo Meghalaya Henry Hanot is bat hari India baru kawai kadi ka win na ki bawan syahmat te kadi ka burom ga jongi kadi ka namenta ka jingkli ba balikum ka jela ngimla ya ka ban penbor lane tang ban shu request ya ki ba ya kino ki ba ka USDM kale ka shimi kino ki jai kam ya kitu ki pisah ya kitu ki jingpun barakoi ya ka ekonomi jong ka state kadi maka ka bahab bandia dan bertalang te Henry banong bangin bret ya ka registration sepo Asam bat ya ka kali ya ka AS registration menta bangin pak pelat pak launch ngasungu bukan kalong very ironic ngam sungu na ka ga daw ba UCM lada di ki kali themai ki bompa register ki betit na po Asam na ki wiki jela ya kata nginom sungu per Henry bandong ya ka kali ka baladon ya ka AS registration but ban launch officially ha ka residence ka jong u ni siko ban syaitang na ka government la kadai ba lada ka USDM kan register ya ka kali ML hato kadon ka harassment Shah Asam hato kadon ka jingpentut ya kali kawan lani ki kita ki daw ki factors ya ka ba ka USDM kamla ban register ya ka kali hapo Meghalaya ngi ko ban yo ya ka jingprisha na ka government ban ngi kenturu ya ka sarkar claim da kento ngi ko hilong ba kat bala lo maki kin promote kin kentu kin bu hakmat ban prioritize ya ka jela ka jongi namar ba kumu chief minister kalong very symbolic lada ule kino ki kam ba ule mau kalong ka ba ngi le se ka bangi la banong ba kadi ka bala long burom hadu kata-kata te Henry menta banong ba banumla ya ka ban notice ya kum kini ki jaj kam ki berit le se na ka bata ka jela ka jongi ngi hap hi ban call out ya kane bat ban kentu ya ka government ba wat lagi kilade ban register ya ka tu ka kalian juga seng kala ban long ka jing dawa ban ka jing tu ka ju ka por ba dei ban penkelano ya ka registration jong kita ki potli ki kali naka Asam Shaka ML lada kane ka sorkar ka bu hakmat ya ka jela ka jongi ban yo ya ka burom sahi sinpat la banong pi baka USDM minum ailat bahkan endorse lane bahkan promote ya ki culture ya ki tradition ya ka yo ka kot na Asam da ka jing don na po Meghalaya tengi khot ya ka MDA government dak bailam hido chief minister Konrad Sangma ba un penkelan shisndon dak babtha ya ka university dak babtha shisndon ba kide ban penkelam mardor ya ka registration na Asam Shah Meghalaya kata kadika ka ba kum ga sengi ko ban penpau Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pon sengi ni ai wai shapi pran nyo lai wei kendai hendru yue ar nyo lai